dorbar thawaan ke Jylla mentah kalawan ra da ka Meghalaya Legislative Research Fellowship Program ka badon ye ka thong banwan ra ye ki rewat benia ki ban ïarap ye ki MLA da ki pyndonkam khnang ba ka jingtre kam jong ki ha ka constituency badru ka jingshakri ya kari bat ka jai ban rew kan omthot haba pentip ya kane Lamphang ka yeng dorbar thawaan ke Jylla ba met ba leng do uong ba ka tei ka sinjam bala shim kalong ba ki MLA kinyo bon ki ïarap na ki tei ki riewshemphang haba ki chmu banwan ra ya kano ke bencah ka baidei bat ke Jylla ka yo ka kot bat ki wei kini ka program ka ba yeri ka bangi khot ka Meghalaya Legislative Research Fellowship Program ka ba nilai initiate na ka banta ban bo ya ki research fellows ka umot ki na ki bangin recruit ki na ka banta ba kin attach bat ki legislator means bat ki MLA kalong ka por bat ka ba ngi sngo ba kalong ka badan kam ha na ka banta kani ka jing tip ba ka jinglum jing tip na ki babon ki liang badan kong kari na ka banta ka socio economic but ka development kini kilong ki atli ki ha kini ki por ki pemerintah bangi pet na kalian jungi kalong ba ngiyo iba ki MLA ha kini ki por ki juk ki pemerintah ki bon kam ba ha ka badai kumno ban attend ya ka jindon kam jong ki pai ba bat ke babon ka por ki pulut hangta bat kimyo shu ya ka por na ka benta ban pet ya ka kamram jong ki kum ki legislator kadi hak baidei bat ka jing thau ki policy haba ki don po ki yung dorbar ban wanra ya ki debate ki ba pher ki baidei na ka benta kumno ban thau ya ki policy hak ka government ru wala ki dei ki legislator da ki MLA ki baidei na ka liang persya wala kimlei na ka liang jong ka government ki don ki benta na ka jong ki ba ki la ban no senyang bat ya kata kila banle tang lada ni yo iba kindon sibon ki jingtip ki ba nakalen juki ki yo bat kidon ti nakata kadao ni sngo ba kani kalong kapor ka badon kam ha ya ka ba ngin sedang ya kani ka program na ka benta ban bu ban recruit ya ki kena katukan ni ki kena ki badon ka jing start haki bat ka jing shamphang haki ka ba kila ban le ki research ki ba pher bat ban lum ki jing tip na ka banta ban ai ya ki MLA ki ba skudon kam ya manta hi ngi ladap tung kuma khat arngut ki khna ki ba highly qualified na ki steam ki ba pher but ladap ru ya ka induction program ka orientation session menta kata yo baro shite yo hakaba ngila la ban yo ya ka closing session menta kasni ban samru ya ka certificate chaki kum ki research fellows ki ban shim ya ka benta kumu patron jogni from ka eka wapi yo I magani ka maralaf kanaji montoy kani kan ka jing montoy ka bakra ba tama kata pada rung akran hang ni kalong lada ki MLA ki pyndonkam ya gini ki kena kum kita temai jong ki jingyo jingtip ki don kat tu kat ni ki legislator ki banga observe pat ki banga pet ki ba smart bahaban lum ya ki jingtip nalade mo but ki yo sibon ki jingtip haki but ya kani ngi ya ki hapo house hakapor ba ki wanra ya ki motion ki ba pher ngi wala ki debate ki ba pher bara ki kren ye ki ngi subject na ki bede jong department but kumta tater ngi ba kadon ka quality of debate ka quality of discussion ha ka bede bat ki subject ki ba pher namar ba ki simkhia bat ki penlut por ye lade ha ka bede bat ka ki ba ki don kam le kum ki legislator ha ka house te nakata ka daw ngi hang ni ba ka don sibon pada ka jingduna na kalen joki lelaki pelut sibon kapor pelat pada ru
hakabade bat banlum hi ya ki jingtim dalade kandon ka jingta ka jongki ya ki pat hakajinge de bat kipat ba haki konsumsi ki jongki ki bape dengan semua bahkan compensting ki bakin la ban balance hakabade bat kawai ban handle lane ban pet ya ka jingdon kam jongki pat ba bat kawai pada kalong bakin yo ya ki jingtip bat lum ya ki jing kita ki information ki baki don kam nak banta ke kamaram jong ki kum ki legislator nak ta kadao ni sa shimi ka initiative ba ni sngo ba kala de ka por ini ya ka bangi de ban shimi ki research fellows nak banta banyarap ya ki legislator hapo ka house badaka ne ni yo ishbon ki jigper ni ishbon ki jeng yo i ha ke bede bat ka jinglong jongki legislator jongi po de state jongi hakini ki asnem tam ki ba nadon kumu speaker hapo ka assembly ngayu i bat nga observe ikini ki te nakata kadao na songo ba kalong ka por ba ya ka ba biang ba yani ya ka ba ngin le yakane